Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini ki longi khubor bam takasni. Ki jingpang kali hakini kisngi kala nangjur kat banang mi kisngi omtip nakadaw ayu. Kawai ka kali Maruti Suzuki Ignis Kabadon U ML05N1247 kala tinra ya ka kenro akmat ka MLA Hostel Shillong por Lashteng EA. Katai ka kali Maruti Suzuki Ignis kala litinra habenta surong hajan kajaka room sya MLA Hostel kat kum kisaki ki balayo i. Ka jingjia ka jia bagi pat ba ki dangbun kambha ndai ka telong khubon na ki pulit ki badan ha ka jaka bajia dei ka jingkem pangkensan u driver. Bat ki bayo i kila lum limbroi ban pet ka bala penmi ka jingya perkhat ber ka jingya le jingki pat ba ki badan ha ka tei ka jaka. Na kalian ki pulit jang sadar police station kila poi marmar sya ka jaka ban pet benya ya ka jingjia bat ban penbet ya ka jingya kali hasurok ka bala bitarno namar ka tei ka jingjia. Karkum ka jingtip balayo om syamna dan manu-manu ba mensau jun na kate ka jingjia. Ka kali ka bala syakta haduk menta om pat yo jingtip pintikna la ka dei ka jang u la ne ka nongsyong MLA hostel ne ka jang upat ba ubarung ling ba ki pulit kila ong ba ka jing to okit kadang yad ban lap la ka dei ne ka jing bakla ka kali ne ka weipat ka daw ka jing to okit kadang yai beteng. Hello Meghalaya turns! 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya!